Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ha ka 12 tarik u Ïaïong 2025, u khynnah uba dang 16 snem ka rta uba na ka shnong Ummulong, ka shnong kaba don hajan Jowai, u la jah rngai na Kammanahalli, Bengaluru, kaba don ha Karnataka. Hynrei ha ka 16 tarik u Ïaïong 2025 pat, la lap ïa u na Tamil Nadu da uwei u pastor bad la ïalam noh ïa u sha Child Welfare Committee, Tamil Nadu, bad ha ka 25 tarik u Ïaïong pat la aiti noh ïa u sha ki bahaïing hasem ha Bengaluru. Une u khynnah uba la tip kyrteng kum u Welcome Rasmut, u la jah ha ka por ba u leit ban mareh step. Kumta ki bahaïing hasem kiba sah ha Bengaluru ki la pyntip sha ki pulit bad sha ki lad pathai khubor. Dei lyngba ka jingïarap ki kynhun seng bad ki riew shimet la lap ïa u na Tamil Nadu. Katto katne na kiba la shim khia bha ban ïarap bad ban lap biang ïa une u khynnah, ki kynthup ïa u Bah Ïada Martin Marbaniang IPS, u Pastor A.S. Nongrum jong ka KJCF Bangalore, ka NPP Ummulong Youth Wing, ka CWC Jowai, ki pulit ka Banaswadi Police Station bad kiwei pat kiba la don bynta lang. Kane ka long katkum ka kyrwoh khubor ba la pyllait paidbah da u President ka KSU Bengaluru Unit, u Samla Donboklang Nongphud.